Rồi try thì này có por ngập đen số hai pi với bây baro cái tên của chúng try Jesus Christ cái này cái tiên của chúng play mình yo cái bạn ai sẽ pi cái này có por cái bạn ta thì đen số hai pi baro cái baju pet cái baju ngap cái kubor cái tiên của chúng play là có với cái por sẽ có với cái por lên ba cái này cái channel cái GSM official thì anh ngồi yêu play cái này có por ta bảo play open yo cái lad bangan yo cái bạn sam sẽ pi cái tiên của chúng play cái này cái por cái bạn ta thì cái tiên của chúng play cái bạn của bạn ai pi cái này cái por cái bạn ta cái long Shapang Parlok Bashisha Parlok là này cái Parlok Bashisha cái này cái tiên của chúng play cái bạn của bạn ai sẽ pi cái này cái por cái bạn ta nghe baro na tên chính web i baro manga là nhiều pi rồi cũng chưa nghe dan lagi jong cái Parlok dan ki batang sipor dan ro ki Parlok ki Bashisha baju ya barabor ki keren ki share ya kado ka jing dan kam ka jingi lan ngi ju ya thu ikinu ki bangim la ban ngim la shu dalade bangin perkhat dan ban mudur kumno bagi dei ban le henry pade bangi dan dekat ki Parlok jingi ki bangi la ban ya thu ikum kita ki jing jingi ti kum ta baro da den jingi ngi ba om dan we ru bom dan Parlok baro ngi dan ki Parlok ti ki Parlok ki bakum no ngi dan pade ngim tep ring aku apa ni keren ni kapal ke bamanta Shapang Parlok dan ka Parlok Bashisha ti ka jinglong aku apa ni tu spear pakai ni jinglong jong ni Parlok Bashisha udai ba Parlok ubah haki por baro a friend in need is a friend indeed ke ba aku ka proverbs ma kemudian Parlok Bashisha udai Parlok haki por baro kabar Parlok Bashisha udai Parlok bas nguthu lang ai ke jinon kam ke jingi ke jing ka jingi kabalai Parlok Bashisha udai bala ban ai ngi ka good advice kemudian bala ban ai jingmut ingi ka ba ya rap ban pelat ingi na kata ka jing ka ba ngi share ngi ya thu au ta Parlok kemudian Parlok Bashisha udai ba ai jingmut lang ingi ya ke ba baha ban ai men sim lang ingi kita ke dike jinglong jong ki Parlok Bashisha ti syok pangania chak aktien ko jong blay aku apa ni thu shai ke jing thu khana ka we ke jing thu khana den ka tai ngsi abanya ya chak aktien ko jong blay khna mingin ngo thu ya kata ka jinglong jong Parlok Bashisha ti kadon ka we ke jing thu khana Shapang we usiem uba kraw uni usiem midas uni usiem ulong uba start shibon but laong ba unusiem udan ka jing start ka jing Shapang ka pakraw ba nang taro udan ru ka do nut ba uit bahaya ki jong ki breu ki hima ki badan apa ka hima ka jong u bat baro ki breu ki ba shong ba sa ka hima ju u laong ba ki it bahaya unusiem namar ka jinglong ka ba baha ka jong u bat ka jing start ka jing Shapang ju u ka ba usen shar ya ka ri usen shar ka hima ju u mo da ka hok da ka jing shisha takadau ki baba babun baro ki breu ki ba shong ki ba sa ka hima ka jong usiem midas ki bahaya u ti laong ro ba uni usiem u jumlien man le ka ni ka we kata ko long man ai reward ye ki breu ki ba start ki ba Shapang ti ma u ulong ba start ba Shapang ko mga ori pimentan ti ule kumno hana ha ka we ki si open mana kata ka jing na ong ba mano ki badan kanu kentien jing start ani ke jing keli ke jing kentep ki bala banu wan syanga bad hadin bangalayo sngoy kata ke jing kentep ani ke jing keli bad danga yo bad hadin bangala jubab kata ke jing keli ke baki keli bad lada kanu kata ke jing kentep ani ke jing wan ra Jongphi kata ke jing keli kalong ke badan shisha ke jing mut ke jing kai kaman ke jing kai babahama good moral laong ba uang an sa ai reward ya kum kita ki breu ki bawan ra ya ka khubor ka babha leng ba ka kentien jing start jong ki ti hana ki breu mar ba yo kita ke jing na ki bun ba ki breu ki le kre ban ya wan so siem man on ra ki jing kli ke jing kentip ya bun jat buru kam henry pada usim ula ba ban kli ti laong hapdeng kita ke jing bun jo kita ki breu ba wan so usim ban kli jing kentip ti don we utau breu tau dei u nong sna kun benriu ki idol ki kun benriu ki per u jusna u ni u brio
ti uni nong sna kon men reu la ong ma ula sna na mar ba yo sngo kita ke jimpem na ma uru la don jimut ban le chus iem ti ula sna lai tiliki kon men reu ula sna kita ki lai tiliki kon men reu bat kita ki kon men reu baro lai tiliki long kajo tetapi ya kadur khamat pe iki sabti pe iki jing penriam ke karong karup kajo bet baro lai tiliki niki kon men reu am dan jing per ai ru am ti Henry tang uni unong stay batip akadan ke jing per napo Henry padina bar dapat ka appearance na bar kalong kaju baik nadang hadang ti uni unong sna kun menreu la le wan ra la le ra kita ki kun menreu likely ki kun menreu badu lawan ai si usiem ti mar ba ai usiem ong ki ai kini ti uni unong sna ong ki de ki kun menreu ti ke ai ke jing kwa jong me la clean usiem ti uni unong thau kun menreu ong kwa ba men bishar ya kini ki kun menreu likely kini ki kun menreu ti uni usiem la riki kumnuan bishar kini ki kun menreu ba barok likely ki ya kajo kasop tiru kajo kani ka juti ka ba misnaro kajo kani ka jan spong ka clear kajo na dong karong kajo ti bishar ya ka ai ti hadin kata pa di uni usim perkat biang nada om nan jing per kum nu ni ubri uwan ban pa bishar yang ai kini ki kun menreu ti ong tongan napet bah ti mar kum taw la pet bah ye ti kun menreu la pan pai sedien sakman dapat nyabar om nan jing per ai ru em ti ula le kum nu ong tongan tes ka ba ngan sa syam ngan sa lap dengan tes kini ka we ti ula le kum nu la pa syakri jong u aku syakri kilit syam ya wai wayar ubastang ubarit bah walam sanga dia den kata uni syakri ro mo la le syam ran man ula le mare balik syam ta wayar ubastang barit bah ulawan ai so uni usim ti uni usim menta ula le kumnu hadin ula syam ta wayar usim jo ta kun menreu ban kong usim yo ta kun menreu ban kong bat ula syam rekat ya uni wayar bat ula le kumnu uni wayar uni usim ula syam ta wayar ula pendruk ya kata ka ya uta wayar na kaskor ka banasa kamon bat uta wayar ula mi na nasa kanika wipat kaliang kaskor ka diak ti uni wayar hapa pendrung na kanika skor ka banasa kamon ula mi na sya kanisha liang sya ka diak ti mentau ong to ngalak menta kanika wei bakalong umta ti menta ubu na ya tau kun menreu ban ko wala syam na sau tau kun menreu baar ti hadin wala syam tau kun menreu baar wala le dia kunju syam ta wayar wala pendrung biang uta wayar na ka skor ka banasa kamon ti uta wayar uklam mi isu na ka wei kaliang ka skor ka diang ula mi na ka sentur pendrung na ka skor na sa kamon mi na ka sentur uta wayar baar dan uta wayar ba ula pendrung akan ke skor so ni kun menreu baar te mentau la lap ke jinga per o plan ka don ke jinga per dapat nabar ikon baka kaju hari mentang la lap ke jinga per dan kini ke arti ke kun menreu te mentangan pet biasa uni kun menreu baar ke jinga per o kun menreu balai ngambang te ula pendrung biang eu ta wayar ha ka skor so uni kun menreu balai hadin ba ula pendrung eu ta wayar ha ka skor jong uni kun menreu balai uta wayar ula ne be apa ula sakut siapa uklemi nak sentur uklemi ro nak ni kaliang syakadiang joka skor Henry padu uklemi isu saya usak kut siapa ti mentau ula lap ke jinga per dan kini likely ki kun menreu pleng like ka ikumba ki akadjo dapat nyabar Henry padu ki dan jinga per kini ki kun menreu barok lai ti unus ia menta ula riki bat ula ya ro yo ta nong sna kun menreu milong Bashisha milong Bashisha ba misna kini ki kun menreu ti uni unong sna kun menreu ang kosiem ke ai ka ba mi yo jingmut lang ba kini ki kun menreu likely ki kun menreu ti usiem ang tangan ya tu eka jingmut ka ba yo sapang kini likely kun menreu uni kun menreu ban kong kayang Haka dur jo Parlok ubom dan ika jing it ubom dan ro ika jing shania kemun lada pinia tu ai pinia share ya kanu ko problems Jongphi hakum uni Parlok kemun uklam dan jing it uklam dan jing kit clear
klem dan jing skutu lang ya taka problems Jongphi lada yo asngo ha ka por ba ya share ba pi share ka problems Jongphi henry pade usngo hang tu den ba ya klat ba pi ula klat no ka problems ti kata ka diga jing long jung ne parlok ban kong kamut ba u klem dan jing kit kli ai nam tau parlok Jongphi kamut ba u klem kit kli ai na ka ta Jongphi la usngap hang tu henry pade u klem la ban ai ka good advice u klem la ban snotu ro kita ka jing ban ang tau u klem la ban ya rap yo ya pi la da pia parlok kum tau parlok kum ni parlok ba nengkong ti kamut ba uni parlok ban kong umdan ya jing ba umdan ka jing shania la ban shania kum ni parlok ban nengkong ti batru ka jing long ju ni parlok ban nengkong ka long ba usuk kemen tang haka por ba kemen re ka por ba ngosi ka por ba jenjar ma umju perkat yakiwai perkat tang ladi uyat la ka jongkamon re tang ka por ba kemen uya don lang ka por ba ngosi por ba pidon kam uklam ya don rekat ni parlok ban kong ti mata sa uni parlok baar uni kun men re baar ka yang haka wai pade ka jinglong ju uni parlok kamut ba uni parlok baar udon ka jing it ko melo jong parlok Henry pade umla ban shania dan ya kata kami siem balak ban shania kumut pa kibriu kimla ban trust ya kum ni parlok ba ar namar balai la ka por ka bangi ya haba por ka ba pipi ya tu kum uni parlok ya kita ki problem sege jinge Jongphi ula ban snap ha ka tu ka por ba pi tu ula ban snap ha ka tu ka por ba pi tu ya kata ka problems ka ba pipi ya tu Henry pade umla ban ai jingmut umla ban yarap lang umla ban ai min siem ro yepi nangta uni uparlok upaar ule kumno namar kan mau ketika por bang oi pi mini akapor usim pendrung itu wayar pendrung nak skor mi nak sentuh kamut usngap ya ke jing Jongphi ka ba pipi ya tu yulisi pi ko apa ni tu aku ni parlok ya ke secret Jongphi ka pemla ba pin ya tu anu no Henry pi ko apa ni tu ni parlok kan mau kan ni kalong ka ba ma ba namar balai hakum ni parlok ula ban sngap ya ke problem Jongphi Henry pade tang mar ba ya klat bat pi ya ketuka problem Jongphi ula le that khana no sikiwe ula ya tu no sikiwe nalor ba uklem la ban yarab nalor ba uklem la ban yarab ikata ke problem Jongphi nalor kataru ba upet no nalor kataru ba umla ban yarab ye pi ban nalor kataru ya tu khana uthat khana kata ka jing ka ba pidon ba pisiam kum uni uparlok udan tang jing ula ban ye pi ma ha ke por ka ba pidon kam pia kamen ye pi Henry pade uni umdan ni kaneka jing shania balak ban shania omlak ban shania ya kum uni parlok ti ngangit pis ngok tu ke jing per jok uni parlok ban kong mat parlok baat ti mentang ni pe sa uni parlok ba lai kan mau haka ba usim pendrung itu wayar nak skor itu wayar usakut na siapa uklemi nak sedur uklemi nak seliang ka skor ti ya uni parlok ya uni kun menri balai ka thau ya parlok Bashisha kamut ba lada pinia tu pin share ki problems Jongphi ha ukum uni parlok kamut ula ban le ya tu nak sekiwe kum usngap lang ke tu ka jing ka ba pimat benang tau ya rap lang ban ai jing mut ban ai min siem usngo tu lang ke tu ka jing bat udan lang bat pi ha ka por ka ba pi mat ka jing udan lang man ya ai min siem lang ya pi amen uni de parlok Bashisha kamut uni parlok balai kebayang uni kun menriu balai mau kebayang har kadur jong parlok Bashisha kamun uni parlok udon ya ka jing udan ru ka jing shania yakum uni parlok balai ngila ban shania ngila ru ban yo ka jing namar balik ulong parlok Bashisha ubala kumanga orang pimne ke jinglong jong parlok Bashisha mau ula bala ban sngo tu lang ka jing ka pa ar mau ubala ban ai lang ka good advice yaki ula ban ai jingmut lang yangi yaki ke ba ai min sim ban nak taru uni uparlok ubalai pada de uparlok haki por baro na pipang udan lang na ki por ba smusi udan lang na ka por ba kemen ru ya kemen lang uni de uparlok Bashisha ka try pi smutu leng ba kan ga jinge tu kana sapang in ki lightly ki kun menriu ke jinge perap na ki lightly ki kun menriu ngan pen kan mau biang ni ka pon tau ban kong
kun menriu ban kong ka yang Haka dur jong Parlok ubam dan jingit ubam dan ro ka jing shania umla man so thu ei ro ka ta ka jing ka pi mat pi shap nang ta ka jing long ju ni Parlok kun menriu ba ar pa de ka yang ka dur jong Parlok ubadan tang ya jingit ula ban ya pi teng Henry pada umla ban shania la da pin share pin thu ka jing Jongphi ka jing ka jing thu ka Jongphi ka no ka jing share ka jing ka jing Jongphi ula ban that kanano ula ya thu kanano sikiwe kamut ni Parlok baar udan ya ka jing Henry umla ban shania ti uni Parlok ubalai pade udai udai ni kun beri ubalai pade ka yang ka dur jong Parlok Bashisha ubala ban slu thu lang ya ka jing nangta kabar ubala ban ai min sim jing mut lang ka babaha ba penyo man sim lang bat apa ngetu nge share hakum uni Parlok pade kalong ka babaha nama balai uyarap lang ngi ha ka jing plot ha ka jing amen tingi pisgo thu igen ki jing thu khana shapha ni ki lightly ki khon man reu timen tang ni pe sha ka tien ka jong blai tang ka wei ka ba benta ka ba nga kwa ban man ai shapi ni ka pon agak tien ka jong blai ka long naka kitab ban kong Samuel kal nong ka ba arpo ka dekat ka ban kong ter shapha ka jing ya dei Parlok ka jing long Parlok jong David bat Jonathan David bat Jonathan ki long ki ba ya Parlok bat kata ka jing ki ka ba hatu kata kini ki de ki si Parlok ki Bashisha ki Parlok ki por baro Parlok ki ba yes ngutu lang iwe bat ro Parlok ki ba la ban ya ai jing mut lang ya ka ba ha kan mau ka tien ka jong blai mana ka kitab ban kong Samuel hi kal no ka ba arpo ka dekat ka dekat ba khat nhiều pe ki ken tien ba ong kum ni ngan puli ka banta ka ba ar na ba ula ya u kum ju kum ba ula ya la kam jong kam sim amen pe u Jonathan ya u David kum ba ya la ka jong kam sim haleluya ikan mau ro na ka tien ka jong blai ba naka kitab ban kong Samuel kal nong ka ba khat pra ro mo kan khat ban kong ter la ba pin yo yang tu ya ga jing ka Bashisha ka jong Jonathan ba David hajing shisha dan ladang ini apa ya kerdam jong David ba jong Jonathan ka ya per jangai ba namal bale Jonathan ude kun siem kun ba yo ba em Henry David ba de ude nong ablang berat bom dan mas ang no kam duna hende pada kun siem pada uyo lut ude pahu pahai ba namar ba uruspa udan dot ti hende pada namar kata ka jinge jong Jonathan ba David kalong ka ba ya jan ba kia Parlok kia shram ba Jonathan ya David kong mila ka jong ka mensim kat ado ba ula ai ro ka barandi jong ka jan ka barem dor ula ai ha uni hau David Parlok ba jong baru la airu ya kawai lam jong hau ni David amen ngeng ni sko thu leng ba ka ni ka story ka jing thu khana leng kwat mo shapang yo ka jing kai yo ka jing kai na ka jing dei Parlok jong Jonathan ba David kan mau ba ngi ro we baro manga ma piro ni dan kami ke Parlok Bashisha ti aku aben bu jing klih ni ka por ka man tau Parlok Bashisha Jongphi uta Parlok Bashisha Jongphi ubala ban slu thu kita ka jing ubala ban ai men sim pi ai jing kan men pi ubala ar bandan ha ki por baro uta Parlok Bashisha Jongphi aku aban itu api ni ka por amta Parlok Bashisha kan mau ni ba ude Jisu amen kan mau ban bu nang kong Jisu kum Parlok Bashisha Jongphi amar malay Jisu Buskong tu lang ya tak jing ka bangi mat banang tau abangi wan sha unu Jisu iyo man sim iyo ka jing kermen iyo ka jing sukur ha ka jing la dangi wan sha unu Jisu Parlok Bashisha jongi amen aku ip baro ki ba pej lembaga ni ka video aku ip ba pin kan mau ya kini ba pin bu nokong ba Parlok Bashisha Jongphi udai Jisu first priority Jongphi kan mau ba udai Jisu bas ngutu lang kita jing Jongphi ladapi pang ladapi storm ladapi kuslai ladapi dan kanu jing sham jing kendu api share ya tu au Jisu balong Parlok Bashisha Jongphi ula ban ngutu lang api panang taun ai jing kermen ai jing suk api ladapi kuslai ro
ada pinwan so ni parlok Bashisha Jisu un ai ka jing suk EP kan mau ka ktir ko jong play ma ko gospel Matthias kal nong ba khat way ka khat ka ba ar ko pram to wan Jisu ong to wan shanga pi ki ba thaj bat ki ba khia ka jing kiet ti ngan pen jam ni pi ngap ka jing long ju ni parlok Bashisha jungi long ba bha hadu kata u khot ye kita ki ba pang ki ba kuslai u khot kita ki ba dan ka jing kiet ki ba khia ada wan show ni Jisu ai ka jing ja thaj pen syam ka jing ja than pen syam ka jing sok pen syam ka jing khia pen syam ka jing kemen ada pin wan show Jisu ada pin share pin ya thu ha Jisu amen but Jisu ro ka kerteng jo nu Jisu parlok Bashisha jing ka long Emmanuel u blei lembat ni ka jing long jo parlok Bashisha ka long ba u parlok Bashisha u dei u parlok badan haki por baro te uni Jisu pade ka kerteng jo ka dei Emmanuel u blei lembat ni u don haki por baro udon lembat pi amen pi dan nega jingpang yo si menta pe pi pet ya nega video pi dan ham dengan jingpang pi dan ham dengan jing snow si pi dan dengan jing ku slide pe show no parlok Bashisha Jongphi udon lembat pi menta ha ka do ka jaka ko pi dan pi pet ya nega video udon rengkat bat pi menta but un penjat thaj ya pi share ya thu ya kata jing Jongphi ya uni Jisu ha kan ni ka por hi menta pi ni pedang nge jing men khia pi ni pedang nge jing sok pi ni keman yo pedang nge jing men khia ka jing pelaj na utrai amen bat ka baat kan mau bu parlok Bashisha Jongphi ka baat kan mau ba kidei ki briu ki jong ublei kidei ki briu ki jong ublei a pi dan nge no jing pang nge jing storm nge jing kanu ko ga jing sham ga jing mat ka pi sham ya kendo let ki briu ki jong blei ki ba KiBa ki briu ki Bashisha ma ki briu jong blei Bashisha ki ba tre ka hok ba ya lam she pi so utrai lam ka jing doi ki ba la ban ya rap lang e pi bas ngo thu lang ta ga jing jong pi kan mau ko to ko por ka ba usaka yos ukwa usaka yos jing show di briu ba pa ti kwa ban yo i o Jisu Henry pade u klem la ban yo i ulong kat ka jing long ba jam sim ko ban kran ka por longkot la ban yo iu Jisu la tap no ka pop shibun ki pop ke jong u ka bule la tap no ya ki ya ki khmat chu ni u jong ni u sakayos bat ka jing longkot chu thau ka jing longkot ba kan jam sim la ban yo iu Jisu na mar bale la tap no da kata ka pop andai bade ule kum nu ni sakayos ule chu ding dembur kiu chu tau ding dembur aden mo kiu chu ding dembur ula yo i ya Jisu nama balai den mala kiu sejrong nim numbur menta ula yo i ya Jisu ting ko ban walam sipi bagen jam sem ne kapor uding dembur yang ki ha ka dur jo ki breu go jong blai resipi dan ha pedeng ga jing do je kan men ga jing snow ram me ga jing le ga jong pi ma ka no ga pop ka ba pi le so komba da pi wan so Jisu tapi duai pi kwa baria tho ki problem jong piro so ko baklam poi kata ka jing duai na mala tap no la ka no da kata ka pop ke jong pi let sha uding dembon let sha ki breu ke jong blai haba pin let sha ki breu ke jong blai ki ni arab lang pi ban pen ilenti kum no ba pi de ban le pin le kum no badang ta ki ni arab ban I mean sim pi bat ki la ro ban pen ya sup ye pi bat u blai da ka jing duai ke jong ki daga jing rap jing sai lang jong kini ki breu jong blai la ban yo ga jing ma pi la ban yo ga jing sok na mar balai bu Jisu yo ban ai pi ga jing sok te kwa man oi pi ni ko po parlok Bashisha Jongphi ka ba ar le ke dei ki breu jong blai amen but ka ba lai ta moi ki ba don lok ni ki ba don lok mau parlok Bashisha Jongphi mau dei lok ni ka lok Jongphi atu ki problem sipi ken ma bangi dei ban mangaro jo ma ngadan jong ilok i pasor i baju ai ke sikri bar ka bor barabor la kada ladang adan kanu ko ga jing ha ga jing jongang barabor ngaju share i ilok jonga abang ai tu nga share i ilok jonga i la ban ai min sim la nga ya rap la nga ga jing duai ti hadin ma i la ya rap la nga jing duai nga shame ga jing sok ha ka min sim ting ko piro we be barok ki bala dan lok rapi don ngenu no gajing nai lek that khana chubo pi don ngenu no gajing sham gajing ayi nga sam nai lek ya that khana shiki we ki breu kan mau ban ya share nong kong silok chitanga habala ya share silok chitanga kan don me gajing ai men sim iwe hadin ma pila yo ya gajing kran gajing yo men sim lang iwe katu ka problems ka ba pi mat pi sham ayi nga sam kan sa pin salat no na katu ka problems
Bat nang ta ki bompat don lok ki bompat song ko dem ko ben ong ip ni ko de si don ki samla ro ki ba jupe ni video barang ta ki khna ro kom ju ma Parlok Bashisha Jongphi ba kabalai pidi ban bu ya ki kemi ki kpa ben ki samla ani ki para ki samla nang ta ki ba dang khna ro kom ju bu best friend kabalai best friend pidi ban kan mau ba ide email Jongphi ide ipa Jongphi pidan kan no ga jing amdei ban le ra ni email amdei ban le ra ni ipa ya thu haki hadin ma pi ya thu kata ga jing ka pi mat pi sham Haka Jingim samla Jongphi la nega jinglong khana da pi ya thu email pa kim ju ai ep da ka basniu kim ju ai jingmut ep da ka basniu nekin ai be ka ba bha kuma kitin jom le kran ma hato la da pin ukun Jongphi upan ne ka do kha to kin ai da ka sen ti kamut ba ki kimi ki pa ngi te ba ki kimi ki pa la da pi thu ki problems kim ju ai ep ya ka jingmut ka bom dei ka jingmut ka basniu de ki ai be ka jingmut ka ba bha ban pen bha ye pi ki samla ye pi ki khun ta ka daw pi ki bompat don log kan ma wan bu Parlok Bashisha mi ki pa Jongphi ya thu ki problems Jongphi me pa ken ai men sim pi ken ai jingmut e pi pin lat na kata ka jing ka ba pi sham pi mat ti ngai kini ka long ka kini kalau ka kubur ka bang ko apan ai shapi ni ka pon ta la kalau ngai ba pi wei pe barok ki basngap e kini tin chop lei kalau ka jingir kun nam ta jing pilang barok kan mau e kini ka kubur mo bu first priority Jongphi Parlok Bashisha ban kong Jongphi de jisu baar kan mau ba dei ki brio jong blei ki dei ki brio jong blei ki ba ya rap lang ban let show blei dan kan ngi jing wan si brio jong blei ki ya rap lang pi ban let show blei ka jing doi ban ta ka balai ki bala don lok Parlok Bashisha Jongphi kan mawan bu Parlok Bashisha pi de ulok la ni ka lok nam ta ki bompat song lok pade ka balai Parlok Bashisha Jongphi de ki kimi ki kpa ki man ki para ai ben ti khublei shubu kini kalong tin ka jong blei ne ka pon ta ublei ni ban kerkun nam ta Jongphi wei pe barok ngin sayo bane kendo bane syampat haka wei pat ka video blei shibun blei ni ban kerkui pi amen